jingpule buman kasih. Kajingpule na kashithi baningkong uyo anes bukhut kilanong kabaar kadakot arpu ar hadu arpu pra. Dei mano ubalam ler uto ken ubalen bau Jisu udei ukris une ken ukris samler ba ulen yaukpa ba yaukhun jar ubalen yaukhun omdon yaukpa jar ubapla yaukhun udon yaukparu. Ai ba kata kaba pilayo sngo nadu pasdang kan yaisa batphi. Lada kaba pilayo sngo nadu pasdang kan yaisa batphi. Hangda pin yaisa hau khun bad hau ukpa. Bad kani ka long kata kaba ukris ula kular yangi ka jing im bom chukun. Ngatho ya kani hapi shiphang kito ki basukor yapi. Henry uminsim uba pilayo diang na ukris uyaisa hapi bat phim don kamshu ba uno unhika yipi namar umensim jungu uhika yipi ya ki a baro kajinghi kai kaba shisha kaba lamner tito yaisa ken hau chris kumba umensim lahika yipi hooj ko khun barin to yaisa hau chris khnang ba enda uwan pau ngila bansgo phu man bat ngin ran dadin da ka jingle rain haba uwan ka ktien chong utrai kasam khandai pu pra kat khod iwei hadu sau dur wai ka jingwai batmai ha utrai na ba ulale ki kam phila ka ksangti bu khu chu u kala pen job yu u utrai ula pen bna yala ka jing job ula pen pau yala ka jingle hok akhmat ki jai pen riu hala ka jing ye pe yai ne ulaban yala ka kular ya ka ying Israel na bakot shabakot ka perthei kila yo I ya ka bor pa pen im u Blei jungi to ya risa jam how try phi ka perthei baro to ken hoi da ka jingmen bad to wai yaro ka gospel kat kum uyo anes bukhuit lenong ka baningkong kad khot khat khandai hadu arpu pran kane ka long ka sakhi jong uyo anes haba ki rangba ju na Jerusalem kilapha ya ki lengdo bad ki lebi bad killi yu phidei u e uyo anes ula juba prak prak lem dri ula ong ngam dei u Messiah ti phidei u e kila killi phidei u Elijah em ngam dei uyo anes ula phai ktien ti phidei unong yithu lupa kila kili em ula jubam hayathu yangi phidei u ei kila ong ngidei pen ledra jubab shagito kiba lapha yangi phiong ayu shiphang yelade uyo anes ula jubab kumba u Isaya ula yathu lupa ngadlong kasur jong uta boberta hari kenja to pen beg ya kalenti jong utrai ya kita kinong lam ktien lapha da ki pharisi kilakili ya u Yohanes tada phimdei u Messiah lemne u Elijah lemne u nong yathu lupa te balei phi ben baptist u Yohanes u laphai ktien nga ben baptist da ka hapdeng jung phi udon uwei u ba phim ithu u ne u wan hadin chunga Henry amshong hok wat ban loit ya ki juti jungu kani baro karaja ha Bethania ha mingi ka wa Jordan ha ka ba u Yohanes u Ben Baptist ka gospel chong utrai